Best palat. Eish. Eish, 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 eish. Hello paralok, welcome to my vlog. Te la slem bha nga khlem pynmih video shuh shaphang kane ka vlog. Te nga don mynta shane sha Umtyngar. Bad ine i Mevan. Hello. I Madeng. Te ngi ïa don shane. Ngi dang ïaid kane ka lynti. Ngi ïa leit kai shatei shapoh Wei Sniang ne, kai Wei Sniang am? Wei Sniang. Wei Sniang. Wei jong ki Sniang. Tip don Sniang ne don aïu, ngam tip ïa kata. Sniang Phareng. Sniang Phareng. Balik, balik. Balik. Te ngin ïa leit peit kai shatei ka long kumno. Ngin sa peit shatei. Wan poi hapoh Wei Sniang, ïa sait kali shuwa. Ka um bad kam don. Te. Ha? Ka la bah bru. Kane ka la kylla na kawei. Oh, ka la kylla. Wei Sniang ma. Ka la kylla Wei Kulai. Wei Kulai. Kumno Madeng? Ha? Wan sait kali shuwa. Sait kali shuwa. Ta, ta. Sait bha, sait bha. Kine arngut. Eish, ka ïa lehse. Ta kan? Ha? Kumno dang dep sait mynne pat de, mynta pat de ka. Jai jai, jai jai. Ping Madeng ïa ka um. Kumto sait. Tet le. Te ngi la dep ïa sait kali hangtei, ngi la ïa mih nangne ban ïa leit shatei shapoh Wei Sniang. Ïa, ki la ïa sait bha ne kumno ne? La khait khnai. Madeng. Madeng. Chi number. Chi number. Chi number Madeng. Oh, la tip top ha. Te ngin sa peit shibit kumno. Ngi ïa leit shuwa shane shapoh Wei Sniang. Te ngi la poi hangne hapoh jaka. Hangne hapoh Wei Sniang. Ngi ïaid na kjat hangne namar ba ka sniew palat ka surok. Kine ïaid khmat khmat. Ym lait shuh kali shane. Lait te lait te ma isynei pat. Ba i dang dep sait mane isynei. I bynnud ma. Ha? Ïalam Madeng na khmat. Ngi pat de bud nadien nadien. Ka long kumno, ngi ïa peit kai shatei ka long kumno. Kane Wandar Singh Nongkhlaw House. Ïa kane 153 ngut. Ïa peit shatei. Jikieng na ki siej. Hello paralok. Te ïa kiew kai shane shaneng shaneng. Kham itynnad hi. Peit kine ki jaka. Te ki dieng. Te lyoh te itynnad ha. Hi, sngew kumno? Itynnad, shisien nyngkong ngi wan shane. Ma. Tang ma. Jan, kam da jngai. Kam ka biang pat, itynnad jaka. Tang na Kyrdemkhla. Rung hi nangto, la don ka signboard to. Te. Oh, ka jingthait phi ha kiew nangte te. Sei to ma da. Te. Zoom dem zoom. Ngi ïa ban shon dur. Shon dur. Ha? Ai, ni wei le, phu samrkhie, ka best palat na. Kumno ba? Ka best palat. Eish. Eish, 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 eish. Eish. So. Oh, bon, eish. Hanu ti. La, hanu ti, klop. Oh, shit, ma. Jijing. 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 Ngi la mih nangne, ngi mut ban ïa leit noh. Shu ban ïa shon dur tang wei tylli. Tang ba la full memory ma. Ma dang. Full memory am jong phi. Ma. Te ngin ïa noh sha ïing. Ngin ïa noh sha ïing. Ngin ïa shuwa sha ïing ne ma dang. Ha? Ngin ïa noh sha ïing ne ngin ïa sha ïing. Peit ngi hap ïa ïaid na kine. Klang ba chrong chrong. Ïa kiew shane shaneng, kane kam dei shane shaneng. Ma. Tang ki hapoh. Ma ngi pat ngi kiew shaduh shane shaneng. Peit ki itynnad kata ka jaka te tang dang. Ïa peit kai nang te. Kane ka jaka ka wei sniang ni hapoh. Kane ni hapoh. Peit ma. Peit nang ni. Peit nang ni. Tu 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 tu. Tik tik tik. Oh. No, ne. Ne. Ne ka jaka. Shati shapoh. Ka don ka jaka jong ngi. Ka jaka jong ngi. Ne hapoh. Peit se, te ba jong ngi bun. Ma dang mlek jong ngi ra. Mlek jong ngi. Peit kiba jong ngi hangtei hapoh ki don bun. Ïa wan nangtei. Shane shane ïa kiew nangtei shane shane. Ngi la wan phai nangtei. Ngi dang ïa ïaid kane ka surok, surok kti. Ani. Sniew palat kane ka surok te. Wat nym wan ïaleh style ma, wan shane. Da wan ruh wan sum. Ma, ma dang. Poi sha ïing ruh hap sum. Da wan shane ruh wan sum. Eish. Hap leh kumta re. Ngi pat de shu wan ïaid kai ruh. Ka kti ha. Ka ma best hi ka jaka. Dah, kiew station shaneng. Tip top. Ïalam kine ta ka rau. Station nang. Hynrei tang hangto te. Ai tang ba jong ngi. Te mynta ngi la wan phai, ngi la mut ïa leit noh sha ïing. Te ni bai shane peit se. Oh, ka dang mut ai ïit khmat. Ine pat. Ïit khmut ine. Ine driver. Driver ba shi. Shi ïa kali bai. Ngan pynkut noh hangne hi. Sa ïakynduh pat. Next vlog. Bye, guys. Bye. Say bye. Hello, bye bye. Tata. Bye. See you guys. Bye.